Ka jingkeno kibala sapriang bau Dr. Alok Singh unong hikai subjek Hindi North Eastern Hill University nihu bau donji dei bat kawai ka kanhun seng usamla Kevin Nelson Wanrap General Secretary ka KSU nihu unit ulong bau teu no hikai ukhen mau jentut yakinong elam chongki samla puli kuman syukudo bau presiden kan nihu su usamla Sandi Sotun ula syakam haka arpatrik uyayong araja arpusan na ka jingmudui ejahar Dr. Alok haka arpsantrik yong arja arpusan haka baula keno baka kenhun ki samla haka jela musamla Sandi kelawan ketakti yau haka janmid arpsal tarik haka mra tarikam jongu kumta haka arpandai tarik ki samla puli haka jelam ka KSU nihu unit bat nihu su kilapan long ke jelang ban persya ya ke jingsyak ya musamla Sandi kumju ke jingwan rung donbor ki pulet hakampus ke university kumba fly iru haki Instagram page jongka IBVP lai ba utu dan bentah hang tu te kumbala kilat pathai khubor kilat sapriang tu jingdan bentah jong ni ubrio uwan hakani university ngimtep ladangi ni mano ki uwan wat ka political agenda ka jong andre kani ka political agenda ka jong mde ban kentiu ki para hari kini ki pa khasi basa hakani ka dong ka thang ki samla pli badan hane ko university andre ban yo raj ban ben kini kena uji isi ki kena ki belong ki badan kata ka jing et namta bantre namta ka jaj banreu bantre namta ki mat ki isu jong ka jaj banreu ngidei kita ki kena ki batre ki buat bat ki ba tre hok namta ka ri ka jaj banreu ban ketiu ban yarap ki para khasi ngidei kum mau juntut ahmad jong hadian ka jing mi statement jong diwai siam misto kata ka jingwan kem jong ki ni police force apa ka university ka jongi kadai ka ba sya tambah ngimpediang pat ya ka jingkam ya uni samla ba ya lam ya ka ni husu namar belai ba la syuparep ya amdei kalam dat yo ya ka daw ka ba hok kisuan kisukam kani dei tang ka jing persyang ban pentran ki samla kuliah ba ya ki persya ya ni visi haluar ki kam ki ba shibun ki belai pensau haki benai ki beladam university ne kanu kinu ki jaka kadan kam ban lek ki dan kam ban le tambah bandung apa ka university ke jongi ki dan kam ya kakum ka university hi kadan kam ka jingbet ka university namar ba hagani ka university ka educational institute makajing kumba flai imenen palat cispa andre pautam ki pulat ki ladan hania amtang state police den CRPF kajingwan jungki menen kilat ki syura yuwe samla si narang penhap segek 5 lek chandor ki kena ki bedangwan kuliah ki bedang ya satu na laki kamera kelas di library lek chandor ki itu kita kajing solong no iu wajah jing syaki pulat ki de banwan ban ai security kena andre kiwan kentian panman ki kena Habatin, pej bahagi kishab plus F. ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya